Day ilet ibalung ilawan na jengai. Ikulmar jengmut da irung hakini ki office sarkar. Teng ikwa ban keli ban jo jingtip na ki wei. Hendrai bapli ile ran. Anda ipoi kloi katno kanuru iju perkhat. Ba inda dep ne em ki kam jong inang ni. Ba ihap ban bat kali ban lek phai shalashna. Kapor tu ka yad keloi bha haba shushong shu up habar kini ki office ka kampat de ka sahajo ka snem layad ki ayom laper ka kampat de ka sahajo ibalung bapli ila that bha phila that am phila that kamare showroom chaneng phila kwa ban le yeng ndai wat khuslai kadai ka hok jong phi bakine ki kam gide ban dep ha ka por ka babiang kat kum ka Meghalaya Right to Public Services Act 2020 kadai ka hok jong phi baki kam office dei ban dep da ka bakloi bat karukom ka badai na ki office sarkar ba pher kani ka kamthup ya ki office DC ru haba dei ban register ki pata ban thep form tribal certificate ban yo jingbit ya ki kam ba pher bat kum ta ter kini baro phila ban yo anang ni kila don kumba shispa khandai phunre tali kini ki judge service ba phila ban yo na ka Meghalaya Right to Public Services Act dala dep thep ye kini ki service phila apat ban yo jingtip ha ka ba kumnu ka yat ka kam na ka portal jong ka MSPSDC da phi yala de phim da sungunang ban thep ye kini ki service wat khuslai Leit ki common service center hashnong ki bala ban yarap ye phi phila ru ban yo jingtip shaphang ki CSE ba don kleng na ka website da day ba pen slam lani kan tat ye ki application phila ban karpat ye ki long he lani ye ki commission ban yo jing yarap ki kendon ki apply Leit menta shaka website jong Meghalaya State Public Services Delivery Commission haka www.mspsdc.meghalaya.gov.in lani pilaruban Leit shaka office jong ki haka Horseshoe Building Halla Chumer but pilaruban pa ada ka email shaka cc.mspsdc@gmail.com